ïa ïa mo. I khyllung kynthei ba la ïoh tam ha ka 22 tarik u Jylliew 2023 na kawei ka jaka kaba don harud ka surok bah Shillong Jowai, kaba la tip kum ka krem shoh noh Mukhla marjan bad ka Ummulong CHC, mynta i la don hapoh ka jingpeit jingkhmih ka office District Child Protection Unit bad Child Welfare Committee, West Jaintia Hills District. Na ka liang ka office u District Child Protection Officer Jowai u la kyntu ïa kino kino ki briew lane kiba ha ïing ha sem kiba don jingtip ne kiba don jingïadei bad ine i khyllung ba kin wan shimti ïa i da kaba phone sha ka office u District Child Protection Unit Jowai ha u number 977487343. Lane Child Welfare Committee Jowai phone number 9436566556. Lane sha ka Specialized Adoption Agency Jowai phone number 60099724553. Bad lada ym don ba wan shimti hapoh 60 sngi ïa ine i khyllung, la lah ban pynbna noh katkum ka aiñ na ka bynta ban shah tyngkhun noh ïa i. U Dr. Dipankar Das, u DM Cardiology, MD Medicine na ka Swagat Hospital Guwahati, un don ha nongbah Shillong ha ka 24 tarik u Jylliew 2023 naduh ka por 11 baje mynstep ha Woodland Hospital. Un don ruh ha ka sngi Saitjaiñ kaba saw man la u bnai. Kino kino kiba don jingpang klong snam ki lah ban wan ïasyllok ïa u. Call ha u number 9089097907.